Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Upresent yang Jaintian National Council uba Sambor miling do hak arpnyo truk ujeliu aj apun riu labu jingkeli yu mutirang ba kajela ukonrat kisang ma halo ka jingong baka Sri Cement Limited klabur renti tek patek yaki an jong sarkar hak jingkeran bakilat thai khubor uba Sambor miling do ula kentho da ka boong hatu ka jingle bor ki khendau yaki jaka jong kinong snong ka ilaka nong khli ka danmo ka an ne ka bor ka ba ai jingbit yaki company bakin yu orat paban keni bor yaka jaka jong ki uloong baka GNC baka GSU kayang scam maka nong rem panyadai ka khendau ka syam yaki parado parasnam paling ba kani ka khubor ka seng ka pharu show mentirang ba ka jala ngada unut bansai khut nakabenta ka Sri Cement Limited handai balai pat krani ay nakamanta ki try jaka bat kinong rem ki bala sa yurat hadin wo dapat pulau melene dapat pele ya kani ka public hearing yo ka statement now chief minister wa Mbura moyong iusar kan sangma da ongu wa ka Sri Cement da bot lut ko ya kita ki kendon ain yang ka sarkar ta ka jingli wo ko bu ya CM wa ka jingle bor ya ki thau ki bhau yang ki nong chong chong yang ka ilaka nong khle em mo ka kendon ain ka wa e bor yaki company wo yurat gi wo kune gi ka thau ka bhau ka yonki ta nei te daw I kam ka JNC wo ka JSU yen skemi wo amlangi wo ka sur ka yong kinong yong ka nong chong chong yong ka ilaka nong khle ki wa da cha khata sakhet da ni ka jing thmu yong ka jingwan yong ka ni ka Sri Cement ta nei te daw I could vary yepi ki nong chong chong yong ka resign tia ka wo ong ka kten lada ka wi ka comment yang I jut go kta ga warok ka do ka phat ka yang I te lada ka wi ka chnong cha yurat go kta ga ya ka burom ka ijet yang ka reject tia ka yang I te ne dai da khudi pi wo wan chakani ka rally ka yang I ka khat sotri ku banai wenyau wada pun mani hajwai ya ka thau sedang yang ka rally da pun tiban I haden wada yo ya ka permission ka ofer ki NOC na ki chnong ki thau haden ne da pun tibi chipi ki pai ba te ikut ber ya ki sen bahalang kiwa em ka jing kikhle ne bata ka dawa dawsan yang kariwa ka jaj buru o ye sop yu I ki arsen churu ba ki nong chong chong yang ka ilaka nong khle yo ye pun bore ka sarkar wam to u yu right pi ya ka hak yang ki prado ki prasnam ka yo I wam to u khin po pi I ki nong chong chong yang ka resign dia wam to ka sarkar wo member go u yu right la ne u kune jubor la ne we bore ki company ki wan nabar wo kune ki ya ki thau ki bhau yang ki prado ki prasnam ki yang I ta ka message ko clear cha ka sarkar ile ka sarkar suki ga hadon ne ke snile da chief minister koloi usat ne benta ka Sri Cement ile wa chief minister hadon ne ke sni un klamo ba ka jing cha yurat yang ki ne ki tre thau ki tre bhau te kwai upa ka message ko clear cha ki nong mi khmat ki yang I ne do ki MLA ki MDC ham ye le kende waka hok yang pai ba ye poi ki por wo plo ka resign tia ka wo meya ka yang I le ne ye poi ki por wo wat wo chak ne I ye ka portion char ka yang I ha kita ki mandar sepsni. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in. Bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.